SHAEI pen leit nang mi ki riu sa ki ong in leit mani ki la bút yu klur hang lu yu trai ban ya shem u ya lam ya ki sha Bethlehem ka berthei ka ya le ban wan ra jing ka la ka Christmas ki pen don kam bakla tang kin ya ki ba le ra ya ka sem kulai ki bakla len ti ha jing kwa ra SHAEI lok phin leit has a Christmas abat nu phen ya shem ha men si don ka yema tin ja bom don barum dei hang ta phen ya shem yu klong SHAEI ngin leit bat nu ngin don haka si bakha yu siem ka buron ni don ni em hat dam kulai ban dem lo ko siêu yu prai dong ki SHAEI ka len ti to ki ya la di yo yu trai em ngem leit ban mani but you love haka Christmas siem ki ya shem u trai mar wei don ha ka SHAEI lok phin leit has a Christmas abat nu phen ya shem ha men si don ka yema tin ja bom don barum dei hang ta phen ya shem yu klong SHAEI ngin leit bat nu ngin don ha si bakha yu siem ka buron ni don ni em hat dam kulai ban dem lo ko siêu yu prai dong ki ni don ni em hat dam kulai ban dem lo ko siêu yu trai dong ki Naminta ka burong jong lei amen